Adin ba une coronavirus ulawan hagane karwi ga jongai. Ila penlong ki jing duai ki bajur. Haki jaka jong ki jing duai. Hakaleng jong gane kanong ba berkarwi ga ba e ke jongai. Ila duai ba ublay un ai ga jing stand. Ya ki scientist, ki doktor, ki nong sumar, ki ba ublay ula ai ga jing kit kli ba kerpang. Hakaban ai ya ki jing sumar bat ki dawai ki dasin ki bayadai naka benta ki jing pang ki buper te ya kane ka jing pang kabala wan how no snem bala dab bat hakana ka snem ka bamenta kalong ka jing pang kaba ngimdon kano ka dawai kumbang yatib lang hinray ni sngongu yo blay bo la jubab ya ki jing duai hakaba ula ai ya ka jing start ber ka jing sempang haki doktor ba ye jong ka ri ka jong ki scientist ber ki specialist hakaban sem ya ka ne ka dawai ka balalong ka jing ker khu om tang ya ka ri ka ba ye ka jong hinre ya ki babon ki ri jong ka pertai ni sngongu yo blay na ka benta ka ne ka dawai badu vaksin ubala ban tap daga injection hakimat ki jongi khnang ban long ka jing yada nagane ka jing sitom ka jing pang ka ba shirkai ka balawan hakar wi ka jongi ki don ki ham saya ba ya thu khana harum raneng da ki breu ki bom don ka jing sempang ba ka jing tip ba kerpang haga jing yadai ba ki jing sitom ki jing pang ki ba kum kine ki ba pen septing bat ki ba ai ki khubor ki ba bakla bat ki ba yalam bakla ya ki paj ba ki ba bon ki balang ba une u vaksin ula ban kta ya ka met ka phat ka jongi bat ba une u vaksin ula ya ka ban wanra da ki wai pat ki jing sitom ma ki jing pang wan ngai je kata kam don ka jing sisa hang ta da ki millions ki breu kila pendon kami yau neu dawai bat kalalong ka jing kerku ye ki hagane ka ri ka jong i bat hakaleng jong ka patai ngaken tu ye pi ki lok ki jor ngaken tu ye pi ki para lok ba ye jong ka ne ka nong ba ka jong i ya ka ba phin sngo ba ya ka ban wan shakman ban le ye ka ban don kam haga jinya dei bat ka ne ka injection om dei tang ya upa ba jong ka ne ka nong ba ngaken tu ya pi baro haki snong ki bo pher jong ne ka state ka ba ye ke jong ne bat ban ya thulem shaki wairo ya ka ban le ya ka ne naka benta ka jing bha jong ka rui ka jaj ban reu naka benta ka jing koi ki jing khia ka jong i simat ki ba yeng ki ba sem ki jong ni bat ngat wa yo blai bo blai un na kerku ya ki doktor bat ki nurses bat ki bayadon ka benta ka ba kraw ki ba shakri ha ka front line of service haga jinya dai bat kane ka jing si tom hagi ne kisngi ngasngo si bone naga benta kane ka dispensary neru dispensary hang ne hapo maulai ka ba maria poi kila ai ya ka jing sekri ka ba sngo hun hadu kata bat ngangai ngadwai bau blai un kerku ya kiro bat ya kane ka state dispensary hang ne ha maulai kumba kalalong ke jing kerku ha kisnam ki baladab baro kan yailong ke jing kerku ha ki ne kisnam ki manangwan kublai sibon